MLA ka Sohiong Bah Samuel Malngiang ha ka sngi ba ar u la plie paidbah ïa ka ICDS Anganwadi Centre ha Umsiar Lumthangblang, kaba la pynïaid da ka VEC ryngkat ka GAC Arsodar jong ka krang Lumpyrdoi Lumdewiong bad Umsiar Lumthangblang. Ha kane ka sngi u MLA u la sam ruh ïa ka pyrsa wa na bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah katei ka thaiñ. To kane ka ïing kan long kaba ïarap ha baroh ki liang bad kan long ruh ka jingkyrkhu ïa kine ki artylli ki shnong ha kane ka shnong. Te mynta ngi la ïoh ban plie noh. Khap jaba. Khublei shibun MLA ba don burom jong ngi. Wat la ka por hapdeng ka jingbun kam ruh ngi la ïa khmih lynti ban ïoh ban plie noh mynnin ha kane ka bnai Lyiur. Kynjat kynsan ym poi pyrkhat la ïa sngewtynnat palat ban ïoh plie ïa kane ka ïing. La ïa buh la ka tarik, bakla la poi sha ki 10 tarik imat. Tymban ka wan noh kane ka election kyrteng samoi la ïa sangeh noh. Te wat la katta pat de ngi la ïoh ban ïa pynbeit biang ban ïakynduh mynnin ha kine ki sngi. Hapdeng ka jingkyrkieh ruh ka por ngi la kloi ban pynbeit. To ïa pynlong noh 15 tarik. La ka dei sngi ïu ïu ruh kynmaw shuh tang ba ïoh ban pyndep ïa kane ka kam sha ka thong la long ka burom ïa ngi khamtam ka Umsiar Lumthangblang. Te ngi sngew ban ong U Blei u kham stad ïoh ïa u nongmihkhmat uba kloi ban ïatreilang bad paidbah bad phi ki longkmie khamtam la ka Umsiar Lumthangblang. Kane ka kam phin ïa sumar sukher na ka por sha ka por khnang ba kan itynnad. Nga peit tang ba u draw ïa kane ka line, u drawing u nongdraw ruh la i shongkun ka la u hun. Te ïaleh ban ïa sumar bha, ïaleh bha khnang ba kan itynnad. Te jingrwai ban ai ha kane ka por ka long ka skul shana. One, two, three. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh. Kane ka sngi ba ngi la ïoh ka skul ICDS ban plie ba ngi la ïoh mynta ka sngi. Ka skul shana, ka skul shana. O katno ka jingsngewmuja. Khynnah barit ba wan hangne ki ïoh shana bad jingpule. Ko officer ba shong shuki, khublei ba phi ïarap ïa ngi ba ngi la ïoh kane mynta kumba angnud naduh mynshuwa. Ka skul shana, ka skul shana. O katno ka jingsngewmuja. Khynnah barit ba wan hangne ki ïoh shana bad jingpule. Lyngba Anganwadi Centre ki ïoh jingbam ba ai sorkar. Ki ban tei ïa ka met ka phad, ngin ïoh jingkhlaiñ bad jingkhiah rat. Ka skul shana, ka skul shana. O katno ka jingsngewmuja. Khynnah barit ba wan hangne ki ïoh shana bad jingpule. Khublei shibun. Te nyngkong eh kum u MLA nga wan ha kane ka shnong ba ngan ïohi ïa kane ka sien kaba nyngkong. Ha jingshisha ngi la pynbeit ïa katu ka por kumba la ong da i Sordar Lumpyrdoi. ka don noh kane ka election, kin ym shah ban plie ïa ka program baroh kawei ka East Khasi Hills, namar ba ka dei ka election namar ka treikam ka Model Code of Conduct. Te kumta nga wan hangne kane ka sngi kaba mynta kaba ngi ïoh ban pyndonkam noh ïa kane ka ICDS. Ym dei tang kane ka ïing ban sam shana, lane shet shana, lane shet jingbam. Kane ka ïing ka dei ruh ka jinghikai ïa ki khynnah rit kumno kin nang ban pule. Kine ki jingdro ki syntiew, kine ki shrieh, ki SDNP, kine ki long kumno ban pynithuh kine ki khynnah ki khyllung. Ki wan hangne ym dei tang ban ïoh bam. Ki ïohi syntiew ki itynnad, ki ïohi kine ki mrad ki itynnad, ki ïohi sa ki soh, nga tharai shapoh la dro lang ki soh, ki ïohi ruh ki mrad 30 jait. Te hangto kin pynithuh kine ki kyrteng. Namar kin pynithuh hangto ba kin ong da bam shana shon bam shana ki hikai, uei une, ki ong u Sing. Uei une, u Marsiang. Uei une, ka Masi. Lyngba kita ka mut ki sa hikai kein ïa u A, B, K, D, kumta ter ter ban ithuh. Bad kane ka dei ka shlem ban saiñdur na ka bynta kine ki hep ki barit jong ngi kiba dang long kita kiba dang sara, ki dang rit, ban ai jinghikai ryngkat ka jingtip ka jingnang, ryngkat ka bam kaba tei met. Te kane ka ICDS ka ai ruh ka jingshakri haba ïadei bad kine ki longkmie ki jong ngi, khamtam lei lei kine kiba dang kha dang pun, ki donkam bha ban ïoh ïa ka jingbam ba tei met. Te kane ka long ka program kumno ba ngi ka sorkar ngi thmu ban wanrah ïa kata ka koit ka khiah bunsien ki longkmie jong ngi ha ka por ba ki armet bad ha ka por ba ki kha khyllung. Kam dei ka kam kaba suk, ka long ka saw ka sien na ka bynta ban kha ki khun. Te kumta khnang ban sumar ïa ki kmie ki jong ngi, dei ban sumar naduh dang sdang mynta tip ba la armet. Lyngba kane ka ICDS kin hikai ïa phi kumno ban pyndep ïa ki injection, bad kumno ruh ban sumar ïalade, bad kumno ruh ban bam ki jingbam ba tei met, kin sa ai lyngba kane ka center kein. Te hynrei ngi ha kine ki sngi ki long kpa ki jong ngi bunsien kim sngewthuh. Haba ïakren ba kane ka phang ka long ka phang kaba donkam tam. Namar ka ïing ka jong ngi ka khlaiñ, ka ïing jong ngi kan kiew.